Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilongki kubor bamta kasni. Hadin chitayo balada bantau sorkar da ke MDA2 ke menteri ke beriban pen ya ke tenat ke kot ke kia ha ke jela ke kong mazal amperinding do kaladap lum ya ke jingelang ya baro ki officer ki doktor banyo jingtip ke babnya ha ke jingdon kam jungki pat ba ya ke kot ke kia. Nagalian ke menteri kaladap wat jingtip nagi officer menta ke syong satang ha ke sorkar banne ya thu ke kong amperinding do. Ka menteri ke itu akilat pathai kubor menta kesni ka kong emperin kala ong bakum ka menteri badi pet ya kani katnat kan bo ya kathong ka bachis pasni bakan gantiu ka kot ka kya ha ka jilla kham tam mante lakam ya ka jingklat ki long kimi ki ba armen ka jingklat ki khulung ki brang shukha bad ban pen bha ya ka jaka sumari ka jingpang kansa ha ka jilla kum shi benta bante lakam ya ka jingklat ki long kimi ki ba armen bar ka jingklat ki khulung ki brang shukha katnat kan ya trai ringkan bar kinong ilam snong bar kiwe gi badan benta ban penti kena bana ban weng ya kadaw ban wanra ya kum gini gi jingjia kala ong kala benra bagi snem baladem umentri rangba ulas dang ya ka app ka bala tip kerteng kum ka save motherhood ban penduna ya ka jingklad ki long kemi ba armen ki bala wanra ya shibun ki senjam ban yo jing mentoy henrei ka ni kadang don kam ka jing ya trailang ban penti kena ban ja ban wanra ka jing shngan ki long kemi ha ka por baki ka khulung ka menteri ka koi ka kya kalau ongru kan don ru ka jing shim kya halor ka jing sumar ki khulung ki brang shukha da ka jing trailang ki asha ki nong yalam shnong ban penti kena ba iwe pe iwe khulung in yo ya ka jing ko jing kya Bahkan let yalam ya kilat ki kabu ki bapel ya ki nongrep ki basyong ha ki shnong ki jaka ki jongki sautong jong kejela ki jongi ni dei ban pen ba ke Department of Agriculture om tang ba ka dei ka wei na ki department ki ba he tam ki bapun tam ki nong trei ndrei ka dei ban long ru ke department ka ban yaram ya kata ka jingla ban kamai kaji jong kinong song snong limba kajing shimbenta ha kikam rep kam riang ha kani kejela ka bi kijungi ni yu babon kinong rep kim kwa shu ban shimti ya ka kam rep namar kalong ka badu nong ban ka baluksan ban ni yu ba bon kinong rep kila perkhat thmai ban e no ya ka kam rep ban shimti no ya ki wei pat ki jaj kam bat kani kalawan lam ya ka jingma ka ba kraw kum ha ka jela ka jungi ka ba pon na kinong song snong ki dehi originally ki ba rep ki bariang ini ban engage pa ya kinong song snong bakin pai biang sya ka rep karyang bakin shimti biang ya kata kebenta ba kin penklan biang ya kerep karyang kabadai kawei naki lat ki bakrau ki balada ki nong song snong ki shimkya ya ka om dan kam shu bangin shem ya kata ka jing du nong ka bakrau ha kata ka jing ya wat kam wat jam jong ki nong song snong ha kani ka jala ka jongi ngasung tu bahkan don ke jingkren ban ong kila kwa palan kilong over ambitious ringo ong ifi kam don ke jing du nong ban long over ambitious ringi don kam bangin fokus ba ban pen ba la dalong kabala bat ka bandai biang tam kan long ba lada ha ka jela ka jungi ka rep ka riang ka dang don ka benta ka kraw ngidei ban engage pa ya kinong rep bakin shimti ya ka kamrep kamriang man ngidei ban wan ikilat kilenti ki bopit ki bopiang ban market lani ban ailat ya kacing ya di ya thiet ya kita kimar ki bami na ka rep karyang niyu iba kata ka di ka daw ba kinong rep kimyo ya ka pricing lani kata ka jing yo nong na kata ka rep karyang ka jongki ni don kamban pen ba
ngi hap ban encourage lani ban ai man sim ye ki nong rep ye ki farmers ki jongi bakin kin rep ban kin yai ne ha ka engagement ban ka rep karyang ngi hap ban pedru bangi penmi ya ki lan ki lenti ki baper ban store lani ban penne ya kajing im jong ki mar ki bami na ka rep karyang kumno ngin wan lam ki storage facilities kumno ngin wan lam ya kita ki technology lani ki machine ki baper shaki dong ki shnong ki baper ki penmi ki jur ki jeb ki baharukom ngidon kam ban hikai ya ki nong rep ru ba ngidei bandon ka training ka ba crowd ban pet ba ya ka jingmi ka banapo ka mariang kan don kata ka storage facility ka ban yarap ya ki nong rep jumi bakin yo ya ka pricing ka ba kambiang ngidon kam ban hikai ru ya ki nong rep ki jongi ba ka jing pendon kam ya usbo ubami napok khandau lani ubolong kambha nesif ya ki jur ki jam wala tengkan ulong ubaki nong rep ki kamshem jing ban yo nong nrei ka pricing jong kum kitapan ki marep mariang kilong ki ba yo nong bha ban ki ba he yo bha ha ka yo jong ki jingmi jong ki mar rep mariang